Bah Paul Lyngdoh ke KHADC mynta sngi ke tarik urisa arhaja arpo ula Pyllait Paidbah ke video nga Thrang iaphi yagani ke video la Pyllait Paidbah ha jingialang kamla pynlong ha kamra tarik jong o Bah Paul haba kren ha jingialang ulong bakar rwai ke siaw hau Khasi nyngkong kadei tang jingsngewtynnad hynrei suki kylla long kalat kamai bar kalat yo kam yo jam rwai ke siaw Thrang jungi kadei tang ka hobi tang jingsngewtynnad hynrei suki kane jingialang long the profession kalat banyo kam yo jam bagi kren mental hynrei haka ni ka snam ka bagi ka jok bagi ida mental 21st century ye kren ba jingwai ki jungi ki films ke jungi kemenum de shoot tang hobby kemenum de shoot tang jingsngewtynnad profession kam ke jam hynrei tak ada ke buat makan non ke industri